Jingïalang patba jong National People's Party NPP kabela long menta kasngi hayau nongpo banpan Nongkyrshan na kabenta ukertong MP ke NPP u Dr. DRL Nonglait hakini ke election chiteng samoy banwan la sakhi Jingwan Pynïasoh jong Nongkyrshan bat jong Nongkyralang kiba mi no na kiwei pat kiseng san perthai bakan thop eka Congress UDP bat kiwei Hakini Jingïalang la donlang de ki he Nongkyralang ke NPP na Khuborjylla bat na Ribhoi district ki bakan thop yu mas nyobhalang dahar National Vice President ke NPP bat usembut Menteri Rangpa Khuborjylla ki bela lej ban pediang burom kini ki pat ba ki bela wan ban ai Nongkyrshan ya kaseng. Khulu bagi orang ki khulu UDP naga UDP haden Meghalaya poi sa ka Kongres Khubor don banaga UDP don banaga Kongres don katokan dia ki khulu naga UDP bati khulu naga Kongres namar bati lakwa palat ban ya pajurti bati Nongkyralang ki jongi bat bandeng sendon ya kata lama ka sembol jong ka parti NPP ka badai ka sembol kon hakane ka por ngan khot katu kan ne bakan nong ta ka por sa shibun ki kwa ban Pynïasoh en reini lai shu je tang ka to ka ne ki riu rang ba ban ki long kumi ki jongi ki bom la shu ban ap ya ka jing long program ha ki Shillong ki thau te ban shim ne ka por pendiat ngan so bha ban khot ya ki ne ki riu rang ba ban wan shakmat bangin ya pajut ti bangin ya kublei don bok don sau yai kandidat jongi bat kumcu ru ya isa sngeu dengan khot smoba ya isa sngeu balang dar bat yai working president jongi iba hamlet son doling ba pin so bah ban priang yang i daga jing keloit mensin yakine gi ban Pynïasoh bat ka parti NPP ha ga ne ka por ka ba menta ngaso bah ban khot ya iba swet to le ba le la baret am bakwa NPP to ba to chendut ba Agustin nongrum ba morning umba Ba Tone Raja, Ba Kobi Majong, Dipita Majong, Alice Majong. Bahkan longpung kacing Pynïasoh kacing ban ai men sim ya kandidat jongi bat kum curu ban ai men sim ya ka parti. Welcome to the